Hajilla Kerala ki shipai kari hapo ka humanitarian assistance and disaster relief kilayay Bteng ya ka Jingleit ward ya ki bisha tap ha ki jaka basha kta ha ka Jingtwa Khyndew jongka Wayanad district ka jing sedang ya ka Jingleit ward ka Sngi ka basan ka balong menta ka Sngi lalam khmat dapalat shi hajar lais pangut kinong pelat im harengkat ki tiar kitar ki bakin sai. Kini kinong pelat im ki bakin thup ya ki shipai ki NDRF bat ki we ki tenat kilas dang bantrei ha ki jaka ki basha kta banwat ya ki met ki basha tap ha ka te ke Jingtwa Khyndew. Hadian ke jingkerpat naga sarkar Kerala ki shipai ki laong bakin sa pindan kam da ki helikopter ban ra ya ki radar ha ringkat ki nong penyat na nong ba Delhi banwat benia ya ki basha tap. Laong baka jingele ban sei menta ka Sngi kan long kham tam ban yo ya ki met bat ban wanra biang ya ki jingdon kam ba kongsan.